Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U General Secretary jong ka Hill State People's Democratic Party Youth Wing Central Body, u samla Pynshai Joel Dkhar, haba kren ha ka jingïalang jong ka party kaba la long ha Nongstoiñ ha ka 23 tarik Kyllalyngkot 2025, u la ong ba ka HSPDP ha Nongstoiñ mynta ka kynti ka la donkam ban maramot noh namar ba ka party ka la mad ka jingshah pynjot pynpra ha ki por kiba la leit. U la ong ruh hadien ba dep ban maramot, la donkam sa ban tei thymmai namar ba ka dei ka party kaba la jan dap 60 snem, kumta lada donkam ba u Sing na Nongstoiñ un kyrhuh ha kane ka election MDC hapoh ka jingïalam jong ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait kum ka kyrtong jong ka party. Ym tang katta, u la ong ruh ba mynta ka kynti ka la dei ka ïa jong ka HSPDP ha Nongstoiñ, ym tang ban shu maramot bad ban tei thymmai, hynrei la dei ruh ban wanrah biang ïa ka burom ba la jah jong ka HSPDP hapoh Nongstoiñ constituency. Nangne na Nongstoiñ constituency, lai tylli ki ar. U ar uba nyngkong ka long, kum ka party HSPDP Nongstoiñ, ka la dei ka por ïa ngi ban repair. Kumba la kren ïa ki rangbah shakhmat, baroh ngi tip, ngim donkam ban ker kyrteng, hynrei la pynjot pynpra ban phah ïa ka party jong ngi ha Nongstoiñ, bad phi tip bha ïa ka history, kaei kaba la jia, kaba la long, kaba la mad. Hynrei haba u briew la pynjot, haba ki briew ki la thmu ïa ka jingsniew, ngim lah ban leh ei ei, ngi la jot, bad da shisha ngi la jot ruh thiaw, bad ngi la rem, bad ngi la lem lyndang. Hynrei para ri ba ïeit, kane ka sngi nga khot ïa phi, to ngin ïeng ba ngin repair ïa ka party ka jong ngi, ba ngin pynbha pat, ba ngin sop spaiñ pat ïa kiei kiei kiba la mong, kiba la mynsaw. To ngin sop spaiñ pat ha ka jingïalam jong i Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, pyrsa trai jong i Hopin. Katno ngi khmah ïa i Hopin, katno ngi tymmen ïa i, katno ngi sngewkynjah, u nongïalam u dei bilat ka ri bad ka jaitbynriew khlem. Hapdeng ka jingduh mynsiem, Kong Bada i ïeng rangbah ban ong, ngan ïeng ba ngin repair ïa ka party ha Nongstoiñ constituency. Khublei shibun Kong Bada. U ar, uba ar. La wan haba ngi la dep ban repair, ngin rebuild. Kaba mut ngin tei pat ïa ka party HSPDP ha Nongstoiñ constituency. Nga sngew ïoh mynsiem ba katne ngut phi don bad nga ïa ki samla, ki don ki samla na Nongpyndeng. To ngin ïawer ïa kiwei pat ki samla kylleng jong ka constituency ba ngin ïeng ban rebuild lane ban tei pat ïa ka party kaba la don mynta 54 tylli ki snem, 2028 ngin rakhe ka jingdap 60 snem. Kumno ngin rakhe ka jingdap 60 snem lada u Sing na Nongstoiñ un kyrhuh shuh? Dei ne ym dei paidbah? Ai ba u Sing na Nongstoiñ un kyrhuh nyngkong eh ha u snem 2025, bad i Kong Badariti jong phi in long u MDC ban ïalam ïa ngi sha ka jingrakhe jong ka jingdap 60 snem. Ka la dei ka por, ym tang ban repair, hynrei ba ngin rebuild, ba ngin tei pat ïa ka party ka jong ngi. Ka dei kaba ong nga sngewthuh. Nga kynmaw ïa ngi Maya ha kine ki sngi, namar ngi ruh ha Rambrai ngi la shah rem 110. Hapdeng ka jingïaksait ngi shah rem, hynrei nga sngewthuh mynsiem, hynrei haba nga puson ïa ngi Maya, ka mynsiem jong nga ka lung bad ka dap bad ka ai jingkyrmen. U Nehemiah u ong kumba ong, nga sngewthuh ka ktien ka jong U Blei, ba ha ka por ba U Blei u khot ïa u Nehemiah, to ngin tei ïa ka kynroh Jerusalem. Ki bun bah ki nongbeiñ, ki nongbeiñ nongpynthied, ki nongïaleh pyrshah ïa u Nehemiah, hynrei u Nehemiah u ïeng, u ong, ïeng ba ngin tei ïa ka kynroh. Bad ha ka por ba u Nehemiah u tei ïa ka kynroh, ki don kiwei pat kiba bat la ki sum, la ki khnam, la ki ryntieh ban ïada ïa ki nongïaleh pyrshah, katba u Nehemiah u dang ïalam ban tei ïa ka kynroh. Kong Bada, ïalam ha phi na khmat. Ngin ïeng ma ngi ki samla jong ka constituency jong ka West Barakhumai, ngin ïeng ryngkat ki sum ki ryntieh ba ngin ïada ïa kita kiba thmu ban pynjot ka party ka jong ngi. Ha u Sing. Bad kaba sngewtynnat ka long, haba u Nehemiah u tei ïa ka kynroh Jerusalem, ka ktien jong U Blei ka pynshai ong, shiliang ka kti ki tei ïa ka kynroh, shiliang ka kti ka waitlam bad ka pang. Namar ka jingjur jong ki nongïaleh pyrshah. Kane ka dei ka jingdawa ïa ki samla jong ka Nongstoiñ constituency. Shiliang ka kti ngin bat ïa ka waitlam jong ka hok bad ka jingshisha. Shiliang ka kti ngin tei ïa ka party miet bad sngi. Bad u ar uba khatduh ba nga kwah ban kren ka long, ka la dei ka por, ym tang ban repair, ban rebuild, hynrei ban restore, lane ban wanlam pat ïa ka burom jong ka Nongstoiñ constituency. Para ri ba ïeit, phim sngewsarong ba phi sei na kane ka constituency ïa u Mai Hopingstone Lyngdoh, u nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew, naduh ka jingïaid khang shuh. Uta u nongïalam ba ka Nongstoiñ constituency ka ju sei. U leit sha Birmingham, ha England, ha London u don ban ai leit jong ki phareng. U nongïalam jong ka Nongstoiñ constituency. Kaei kane kaba wan jia ïa ngi? Ha kane ka sngi nga khot nga wer ïa phi. Ko ki khun samla, ko ki longkmie longkpa, ko ki riew rangbah. Kane ka sngi ba ka sngi jia ïa ngi. Ba kane ban tei pat.